Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus. Nakata kadaw, omdon jingbab yano na phi ba bishar ya weipan. Namar habapi bishar penrem kiwei wat yaladero pat phile kumjo kumaki phi penrem yalade. Ngitep baka jing bishar ublay ki brew ki bale komi kita ki kalong kabadai. Phi tharai kolok bahabapi bishar kito ki bale yakom kita ki bat ma phi yaladero phile. Phi light na kajing bishar ublay. Ne phi ken shngan halor kajing sbon bat kajing ya sha slam jong u. Phim tip mo ba kajing sbon ublay ka khro e phi ban kala ka bamut. Henry namar ba phi menti bat phi mutlab ka do nut. Phi pen kraw ya kajing saja jong kata ka Sngi habakan sapau kajing bitar bat karai hok jong ublay. Naba un sa ai ka bainong haway pa way brew katkum ki kam jong u. Ya kito ki baminot banle bha ki bawat ikaburam kanamat kajing bamyam un ai kajing em bam jukun. Ya kito pat ki ba ye yalade ki ba pen ya kajing shisha bat ki ba karnyom ha kajing sneu en sangat ha kajing bitar bat kajing ingkhong. Hooj kajing jenjar bat kajing lanot yau brew baro bale sneu yau ju nengkong bat yau grek ru Henry kanam kaburam bat kajing sok yau tabaro ubale bha yau ju nengkong bat yau grek ru naba ublay jun yau shiliang khman. Kordet ya phi ko pharisi phi ai ya ka bashi phau na pudina bat usudam bat kiwai pat ki jur musla musli baro Henry phim sunyau ya ka jingle hom bat ka jing ya ulai ya kini phi le ban le klem da ye no e kiwai pat kordet ya phi ko pharisi phi ya ki jaka pau khmat hakisna kom bat NMI khuble ya phi haki jaka yau kordet ya phi Pilong kum ki jingtam bakhlem budak ki bayo ki breu klem datim we nek start anyu la ong u kono hikai haba mekren kumne mekren ben yang iru ujisu la pai kitin kordet e piru ko start an pipen ket ki breu da ka jingket ki bakhia Henry yala de pim kner wat da ka shempri akti banirab lem yaki